party Hill States People Democratic Party, Nongstoiñ Area Unit, ka la pynkhreh shait shait na ka bynta ban sei noh ïa u kyrtong MLA uban ïakhun na ka party ha kane ka election kaban sa long ha u snem 2023. Katkum ki nongïalam ka HSPDP Nongstoiñ, la ong ba ka party ïa mynta ka la don haduh lai ngut ki kyrtong kiba la apply ka tiket napoh ka party, bad kine ki kynthup ïa u Bah L G Nongsiej, MDC barim ka Nongstoiñ, u Bah Bobby Kharshandi, bad u Babu Ningstar Myrthong. Hynrei halor kine ruh dang don shuh sa kiwei pat kiba thmu ban apply ka tiket, bad kine ki kynthup ïa u Bah Michael Thongni, u Bah Sanjit Kynsai Shangrit, bad u Bah Diostar Ness Jyndiang, uba long u MLA barim ka Nongstoiñ. U Bah Donbok Thabah, Chief Organizing Secretary ka HSPDP Nongstoiñ Area Unit, u la ong ba ïa mynta ngim pat lah ban ong uno u kyrtong ba ka party kan pynïeng. Hynrei ka rai ka shong ha ki primary unit bad ki nongïalam jong ka party ïano ki ibit ban pynïeng ha kane ka kynti ban ïakhun pyrshah ïa u MLA ba mynta jong ka party NPP, u Bah Macmillan Byrsat. U la ong ba hadien ba la kut ka jingthep kyrteng kata ha u bnai Naitung, mynta u snem na ka liang jong ka party kan sa pynbna paidbah ïa la u kyrtong. U la ong ba ka party ka don hapdeng ka jinglong kawei bad ka don ruh ha ka thong ban poi sha ka jingjop ha kane ka kynti, lyngba ka jingdon jong kiba wan ban pynïasoh thymmai sha ka party, ïa kaba ka party kam kwah ban put turoi lyngba ki media bad social media. Ngi la nang pynkhreh shait shait bad na ka liang jong ngi ruh ngi la nang reorganize ban nang pynthait shuh shuh ïa ka party bad ngi khmih lynti hi hapoh jong une u bnai July. Ïa kata hi ngi buh ïa ka thong ba ngin pyrshang ban pyndep noh ïa ka kam kumta ba ngin sei ïa u kyrtong. Haduh mynta ka kynti hi te lai ngut kiba la wan shakhmat ban pan tiket na ka party lyngba ki form kaba ngi la pynkhreh na ka liang. Mano sa ita bilang itu? Na ka liang jong i kiba la pan ïa ka tiket hi ki don lai ngut haduh mynta ka kynti kai. Bad kata ki long na ka liang jong u Bah Ningstar Myrthong, i Bah Bobby Kharshandi, bad i Bah L G Nongsiej. Ka liang jong ngi ngin khmih lynti ba kin dang don beit kiba pan, namar haduh mynta hi na ka liang jong ngi ngi dang plie ka jingkhang na ka bynta kino kino kiba kwah ban pan ïa ka tiket na ka bynta ka Nongstoiñ. Em, na ka liang jong ka area unit, ryngkat ka jingïatreilang ka district bad ka central body hi baroh kawei, ba na ka liang jong ki ki la pyrshang hi ban ai ka bor ha ngi kum ka area unit ba ngin sei ïa u kyrtong. Bad na ka liang jong ngi haduh mynta hi ngim pat lah ban ong uno u kyrtong uba ngin sei, namar ka shong hi ha ki president secretary ryngkat ki dkhot jong ka executive committee ba ngin sei ïa u kyrtong, namar na ka liang jong ngi mynta ngi kwah ba lyngba ki primary unit ngin sa ïoh ban ïa jied ïa u kyrtong uban ïakhun ha na ka bynta election 2023. Liang jong ngi mynta ngi don ïa ka thong. Namar ngi sngewthuh ba na ka liang jong ki babun ki briew, na ka liang jong kiwei kiwei ki party ruh ki la ïa ban pyrshang mynta ba kin wan ban pynïasnoh bad ngi. Kumba la ong shakhmat ba na ka liang jong ngi ngim kwah ban da pyni than ha ki social media, namar kane ka dei ka kam ïing kam sem jong ngi ka party HSPDP.